ตึกเรียวชูมาริโออียาอูนาจายอูกเนียบีกทีอูกดุกลูกคนหังตาจิงข้าไว้เกิดปังหังตาฮิอุลาเป็นบนาว่าลังกาสาติกเสียเป็นกุบที่ใจบาบาอูคุณอูบาลายอูเนอูเอ็มปัดมันตาอูคุณอูบาลายอูเนอูเอ็มปัดมันตาHaka program ki suri ro mentaka stem ni lawan lam spie ki jingwai jing bateran swelem wan shong bar kumjuru nei ba tan bor swer kani ka program ka lawan spi na ka akashwani shillong sngom bhavana pan manta sai ka program ka banbon Kani ka Akashwani Shillong kapon chapi how FM she spotlight 0.3 MHz kumju lai spot 0.0 meters medium wave Iaryngkat bu plus pan 0.0 kHz but kumju ru hak news on air app but DTH pada kani kapon in malam chapi ka program dan Lympung gi Khynnah Gipidang sabai pi ba ro ki parlong nang sngap khamtam mi pi khap gi baret pai sin pat gipidang sabai pi shan ka program da Lympung gi Khynnah ka program ko bakar pang ga jong pi ka bajuan manlang si blai ha ka por khala la shi pho man step ti ha baret ha ka program ta ka step pi no sno ya ka program ha ka bidei bat ka si kan ma buram ya ki no hi kai lani ke teachers ji ka bagin sa ki ha ka san tarik unai lur menta usnam ya ka program an pinya da igong Iaryngkat Kharsohtun Kihabrik benisya mentah hak ni program in long I Zedikaya Eden Rentatiang Zafanil H Brandon Kharsohtun Jedial Noel Rentatiang Radiant Diesel Mukim The Isabeth Kerhai Kharsohtun Elsa Dorin Merchang Gloria Eliza Merchang Ibanyarisa Kharsohtun Medabuti Kharsohtun Bat I Hai Lashamba Rentatiang Bat Ki Habis penyerap pentem ya kijing tem genong I Ebiza as rentatiang I pentem ki gitar but I Zezanaya as rentatiang I pentem ki keyboard. Tito mata palok hybrid nishash kono ya ni ka program. Ka step ka basuk bat ka bakmen ye phi baro ki nosam bat kumju ru ya kini ki hap ki baret ki badan Iaryngkat bat ngi ha ka ka studio ngapriang sngo bhai phi baro Shakane ka program hakane ka step. Shwabangin ya shakman nga kerpat ya kini ki hep ki baret ki badon Iaryngkat bat nga hakane ka studio ba pin ithu yana de da ka ba pin ithu ya ka kerteng jong phi shaki no snga. Ka kerteng jonga ka dai reden dazel mukem kublai. Nga dai I meda buti Kharsohtun kublai. Nga day iha ila shambaran titiang. Nga day I Jizanaya esken titiang. Nga day I Ibanyarisa Kharsohtun kublai. Nga day I Jedial Noel titiang kublai. Nga day Zafanil H Brandon Kharsohtun. Kakerteng jonga ka day Zedikaya Ithan titiang. Kakerteng jonga ka day Abiza esken titiang. Kakerteng jonga ka day Gloria Eliza Merchang kublai. Nga day I de Isabeth Kerhai Kharsohtun kublai. Nga day I Elsa Dorin Merchang kublai. Kublai shibon hep Khynnah ba phirapin ithu yala de shangi. Tetungin yas dangno ya kani ka program da ka bangin yas ngap ya ka jingwai jong kini ki hep ki baret ka jingwai ka ba kerteng ki nong yalam lenti.
Ngisngau tenat shibun bangilayo sngau ya katu ke jingruai jongpi. Hagan nika ri jongi ngin yo ban rakhi ya ka Teachers Day. Lengba jong ganika por ngadon ban ai shapi ya ki jingtep ki jingitu khana lingkot shaphang kumnu ngiyo ya kanika sngi. Bat lengba jongnu ngiyo ban rakhi ya ka. Bat ka ka kamram ka ba kong santam ka ba pidon ban ai ne ban le na benta kinong hikai. Kata kadai ke benta ke bangadon ban pasyat syapi lengba jong gani kapor. Piju rakhin em hep ya ke Teachers Day haki school jong pi. Hoan miss. Haka katnu tarik ngiju rakhi ya gani kasngi. Haka santrik unerul miss mana usnem ngiju rakhi ya ka. Hoot. Man la usnem hakaleng jong kari India ngiju rakhi ya kanega sngi kum kasngi burom ya kinong hikai lane kabang ngiju ong Teachers Day. Pikan mau hep kasantarik unai lur kadai kasngi kha jong no Kadai kasngi kha jong I Dr. S. Radhakrishnan miss. Hooi hep kasantarik unai lur kadai kasngi kha jong I Dr. Sarvepalli Radhakrishnan. Hakashnong ayu mo lakhaya I pikan mau hep MP miss ngimken mau. lakhaya I Dr. Radhakrishnan hakaway kashnong red kabakirteng thiru tani kabadon hakanong ba Tamil Nadu dakan mau mo hem Nadu kapor ba udang red kum mapihi ulalong ukna ubasmat ubaminot bha hakijing puli kijing tray shitom jong u hakijing puli bat kijing shashkor jong u yakinong hikai kala pelong ya u ban yo ya ka khusnam kum ukna ubastat bat ubaminot bha lane kabangi juong best student of the year manla usnam haki school puli jong u Shisha miss. hoy ken hap om tang ha school wat hadu ki jing puli jong u haki college ki school ba ki belong ki university ru ulalong uba tray shitom bat uba shashkor bhaya ki jing hikai ki ba ki nong hikai ki ai ulalong ru ukhna uba shlur bat umju le ran haba ushem ya kanu ka jing e ulek ya ban pan ya ki jing rap na ki nong hikai ka jinglong ka basngawrit jong u Dr. Radhakrishnan dayham ka pelong ru ya ki nong hikai bakin it bat penslur ru ya u bon yai tray shitom ha ki jing puli hadin ki jing puli ulalong ru kum wei na ki nong hikai ha ki school ba ki badon ha England ha ka snam khat khandai spa arpawe Shadu Shari England se miss ilalong inong hikai. hoot ken hep shado shari bilat ulalong unong hikai
Bat baro ki kena pule ki eat bat buram ru ya u. Ula tho ru shibun ki kot. Bat ula no senyang shibun hagabaya day bat katho katar. I Dr. Radha Krishna ilalong iba siyempang bhaday miss. Hoy ken hap tang kata. Ula longru u Vice Chancellor Hakisnem kat khandai spa life khandai. Habanaras Hindu University. Nang tapat de Hakisnem kat khandai spa sau pun riu. Ula syajit kum uway na kinong mi khmat representative na India sya ka UNESCO. Kabangi jutip ya ka kum ka United Nation Educational, Scientific and Cultural Organization. Kajing tray shitom, kajing start, but kajing minot jong ila longru President uba jong kari India hakasnam kat khandai spa ndriu Ula yo ru yaki Nobel Prize hadu sansin, but ula yo ru yaka Bharat Ratna Award haka literature but philosophy. Kajing minot, kajing preshitom jong I Dr. S. Radha Krishnan kala pelong yaki Khynnah pule haki tu kipor ba ki parlok ki jong u bakin eat but buram ya u. Ondala poi ke santarik jong unai lur kepada ke sngi kha jong I Dr. Radha Krishnan ki Khynnah pule lembat ki parlok jong I kilalet ban kendu ya I Dr. Radha Krishnan. Boleh miss kilap muntah? Namar ba kilalet ban ai khublai kin hap sngi kha ya I don na preng jong ki kilalet ban ra ru ya ki jing ai sngo bha. Onda kilai kendu ya I sngap hap ki ong kumno ya u. Babu, sa, so bahasi pha yangi, sya yangi, bangin lek kemen kerpang, ha kani kesngi na benta jong pi. Pitip ham, I Dr. S. Radha Krishnan I ong kumno ya ki. Ngam kwa ya pi bapen rakhi kerpang, ya kani kesngi kha ke jonga. Baro kilai sngap jar. Boleh miss yang muntah? Sngap hap, u ong pat de kumne. Lara pikwa malek men kerpang ya kani kesngi kha jonga. Pidai ban shim ya kani kesngi kum kesngi buram ya kinong hikai. Tang yanga shimen henrei ya baro kinong hikai ki badon ha kani keri ke bait ke jongi. Katnu ke mensim ke jonga kan kemen. Ong Dr. Radha Krishnan lada phile kumta. Kejingkren bat kejingkerpat jong udai hem. Kalau pelong ya kinong sensyar haki tu kipor, bakin shimken ya kani kesngi, bangin ken mau it, ya baro kinong hikai jong gari India, kibala IT, met bat mensim, ban ai ya ki jing hikai, na benta jongi baro. Day na du kesnem, kakandai spa nriupu ken hep, ngilas dang ningkong ban rakhi ya kani kesngi, buram ya kinong hikai kabangi ong ke Teachers Day. Dakan mau muhem ke snem ka khandai spa nriu puar kadai ke snem ke baning kong kabangin yo ban rakhi ya kane ke Teachers Day. Menta philas ngo 2M ham kumno ngi yo ya kane ke sngi bat leng ba jong no. On miss ngoten nat shibon ya ki jingtep lani ka khana ka ba I Dr. S. Radha Krishnan ilale ban penyo hangi ya kanik si. Hoon, ngisngo buram shibon ya I Dr. S. Radha Krishnan day. Namar ki kam ki bakraw, bat ya ki kam lani usenyang iba ilan no na kabenta ban kintiw, ya kapuli kaputi, bat kumju ru ya ki nong hikai baro. Kibala tray shitom ban ai hangi ya ke jingnang ki jingtep kumno bangin long kiba tray minot kiba smart ban puli bat kiba don ya ke jing bat nyaukor bat burom ru yala kinong hikai kum ki Khynnah ke ka kamram ka kong santam ka ba pidai ban ai sha kinong hikai pitip ham Kajing it miss, kajing ko ngu miss, ngide ban buram ban nyukori ki miss. Hoy hem, ngide ban it ban buram bat ban ko nguru yaki man la kesngi
ngijuk pelut bun ya laki por ki jongi hang no hem Haskul ka balong ka jaka puli jongi mas. baro na phi dei phi ju pelut bun ya ka por ke jong phi hagi school rengkat balaki nong hi kai ki balong ki kme ki pa ki ba ar ha ka jing im ka jong phi dei nem hap kum ta Hoi, Miss. Thôi, cái đấy cái bên ta trong phi kênh hẹp, bà phèn ít, phèn cọ ngô, bát buram yaki. Ni phi ju buram yaki tang hakapor bà phi don haskol ne hem. Em phi Miss ngem jule kum ta. Thôi, mo hem, la hang no ru, habang ya kendu yaki. Lani la da phi la lait na ki jing puli, na ki school ki jong phi dei ban le kum ju mo hem. Na marleng ba jong ginong hikai philong kum ni kumba philong menta kadain em hep kumta Hoi, Miss. ni don na preng jong phi ki bale rain ban kren ye kinong hikai haba phi ya kendu ye ki Em phi Miss ngem le ran ban kren yaki. hooi baro na phi dei hem phem dei ban don ya ka jingle rain phi dei ban kren be ye ki la hang nu ha ka ba phi ya kendu om tang kat ta hep le si don na preng jong phi onda phi la he phi la san pen salong ki doctor ki engineer ki nong hi kai ki lawyer ki architect kum chief minister la ni unong yalam jong ka ri bat ka jat ban riu jongi ki nurse ki officer ha ki jakat trai ki ba phe phi dei ban kan mau ya kan ka wei hab ba ye jonga ba phi yo ya kan ka kerdan baro dei leng ba jong ki nong hi kai ka dei nem hab kum ta Hoi, Miss ngi devan buram ban yo kor yaki jing hikai jing steng ki bangi la yo na du ki por ki badang rip. kum ki khanna phi dei ban but ye ki den jat jong I Dr. S. Radha Krishnan nadu ba idang red hadu ba na yo ya ka kerdan ki ba khrau bat ki ba he ju klat ya la ki jong ki nong hi kai ka jing it ka jing nyau kor bat ka jing buram jong I ya ki nong hi kai ki bala ai ya ka jing nang jing start ka pelong ya I Dr. Radha Krishnan bat kum ju ru ya phi ba phenlong ki ba kiu shaprang ha ka jing em ka jong phi tang ki nong hi kai marwe kinam la te hep ban pelong ya kini ki ai baro henrai ngi de ban ai ya ka ti kamon ka ti ka diang jongi iwei pa iwei tengah don kawe jingi tu khana lengkot shapang burom ya ki balasan sngap bar shashkor bahamu Loong baladon ha kaway kapor, don lightly ki dok ha, ki basyong basa ha kata kaway kapung gabarit. Ikimejong ita idok ha, bat arngut ki kun ijong I. Loong bah kaway kasngi, don arngut ki nong kway dok ha, ki bayay lingba ya kata kapung, ha kapor janmit. Bat kilayo ikan ya kita kilai teli kidok ha kibaya masti bat kibaya lekai bat kibaya jingi hapo jong kata kapung haba kilayo ikum ta kilak kemen bha uwei na ki ulaong don shibun bha kidok ha kan ni kapung ngidai ban kem ni kwai no iki baro uwei uparlok jong ulaong kumno omlong shu na marbala janmit kadai yengi bangilet phai no bat ngin sawan la shai Ti baro arngut kilay let no kakimi jong kita kidok ha haba kalay osngaw ya ka jingkren jong ki kala kendet ringkat per ka jingting kala let shajan jong kita ki khun bat kala ong ku khun ba I jonga phio osngaw kumnu ba kitay kinong khwai dok ha ki kren bat ki ong yangi bat kumtahi kakimi kala lumlang ya ini ki khun bat kal ong menca kamit kadai yangi bangin kenria no na kane ka jaka ita ikhun ibahe jong ita idok ha I ong kumno menta kamit te mai la dai yangi bangin kenria no syakawai pat kapung ka badon ha kane ka jaka khnang bangin lat nagi kti jong kini kinong khwai henry ini ipara ibaret
Ijong I pade empriang ya ke jing ong jong ki bat I ong balai ngin mi no na kani kapung la jong ngin let no shawai pan nganum let dalai lei ru em baro arngut kakemi jong ita idok ha lembat I hinmen jong I kila persyang ban pen ko ngu ya I Henry em shem la ngap satya imama jakot ru iwan gen hang ta por bat ila persyang ban pen sngu thu ya I bakadai ya I ban let no sha kawai pat kapung Henry ya iru em shem la ngap satya ita idok ha ibaren bat ilar khiben penban ya ke jingkren jongki baro ke jinglong kraw ba ke jing snow sarong ke pelong ya I ba ennom ko ngu ba ngap ya ke jing hikai ki jingkren jongki ha ka ba khaddu ikmi lembat ita ikhun ibahe kila let no banjingi syakawai pat kapung ha kata ka ju hi kami bat ila I no hangta ya ita ikhun dok ha iba khamren ha ka step ka babut kita kinong khwai dok ha kilawan poi ha kata ka jaka haba ita idok ha iloyo I kita kibriru tehan im shifting satya I jingi snow ba bat masti ha kata kapung kinong khwai haba kilayo I ya kani kila bread ya laki jong gijar ha kata kapung bat ita idok ha iba khamren ilang ngat ken ha kata kajar ban ila yale kat bala ban ksai ban light ken na kata ka jar Henry kordet ye I hangta marway hangta ken ila ken mau ya laka jingkren jong imei ya ki jingkren jong I henmen bat kumju ru ya ki jingkren jong I mama jakot bat ila ong halade kordet yanga na marbangam shemla ngap bat kongu ya ki jing hikai ki jing sneng kiba kila ai marwe hangta ila yam bat ila ngausi omdan manuru bala ban yarap ya I kita kinong khwai kila kem ya I bat kila let no nangta ka jing sneng ka bangi yo na ka ne ka jing thu khana lengkot ka dei yapi bapin ko ngu yalaki kime ki kpa yalaki nong hikai bat kumjo ru yaki balasan bat ki balarangba pidei banyo kor bat burom yaki jing hikai ki tens neng ki jongki khnang bakane paro kan pelong ye phi bapin job yaki jing e ki ba wan ha ka jing em jongphi ken mau mo hap ba ka jing ko ngu ka jing nyau kor bat ka jing burom jongphi ya ka jing kren jong ki balasan ki balarang ba bat kumju ru ya laki nong hikai kan pelong ye phi ken hap ba phen long ki ba pharnai ha ka lawe ka jongphi phi tip em ba ka jing don akor ka jing don burom bat ka jing nyau kor ka jongphi kadai ka jan kop ka barem dor bha ha ka long ren yeng ka jongphi shimet ban penkut ya ka ni ka program ha ka ni ka stem tungin ya ngap saya ka wei pat ka jing ruai na ki ne ki hep khna ka ba ka kerting ka jong ka long ko nong hikai
kublai shibun hep ya kitu ki jingruai ki ba philarwai katu ngila poisha ka bakut jongani ka program ha kini ka step ka ba menta lengba jongani ka por mangalem bat kini ki hep ki baret ki badon ha kini ka studio ngishim ya kini ka lat ka kabu ban ai kublai sngi burom bakerpang na benta jong phi ki nong hikai ki ba ki jongi sashi sien pan kublai shibun Ni ai kublai sneakin ma burom ya piki nong hikai. Happy Teachers Day! Pleso mentan palok nang sangap ya program hapok ajeng penya chung ikong Iaryngkat Kharsohtun ha ka bede bat kasi kan ma buram dikin hikai lan ka Teachers Day ka bangin sarki ya ka santarik unai lur menta usnam bat habaret ngit ba playo shibun ki jitep ki jing bantoy ha ka bede bat kani kasi kerpang jong kino hikai ki jong phi ngit du ba place na shibun ya ki tu ki jing ra ki ba ki habret la pen sang shaphi kemen chum kan mai phi ki habret ki blation menta program ka ba mentan kilong is zedekaya eden rentatyang Zapanil H. Brandon Kharsohtun, Jediel Noel Rentatyang, Radiant Dazzle Mukhim, Elizabeth Kerhai Kharsohtun, Elsa Doreen Merchang, Gloria Eliza Merchang, Iban Yarisa Kharsohtun, Medaboti Kharsohtun, Badi Hai Lashambha Rentatyang, Bat ki habrek lerap ban pendam ki jingtam ha ki jingwai ki lalong I Ebiza as Rentatyang ibatem ki gita, bat I Deza Naya as Rentatyang ibatem ki keyboard. Bat kato mentang la poru syaka bakut jangan program na Lympung ki Khynnah bam ta step. Yang na program la penben penmeng alam chupi na ka station jong Akashvani Shillong. Te ta hindi champion pat ha ta ka wei ka pot gede ka Akashvani Shillong.